Hadian balapin sanggeno ya ke online jud retreat hau banai baladam. Namar ke jingkang ya ke internet hasar Shillong. Sa sisien ke St. Anthony's College kan penkre ban pelong biang ya ke online jud retreat nang benda barok ki pai dungget ke balang. Khamtam na benda ki kuan samla. Ufada Gervasius nongse ubadi vice principal ke St. Anthony's College ulai thu ba ya kini ke online jud retreat on sa pelong nadu ke arp sau tarik banai September badan penkut ha ke arp nyu tarik jo banai. Bad kapor ban pelong ya kini ke retreat kalong nadu kapor san steng jenmin hadu nyau steng jenmin man kasngi. Bad kibakwa ban wan simenta ha kini ke youth retreat kila ban should register e yeladi lingba ka QR code da ka scan. Bad kila ban simenta lingba ka Zoom bad ke YouTube da ka ki scan ya ki QR code kiba kini ke college kelabo. Kejing kublai ya pi iway pa iway nagni na St. Anthony's College Shillong. Tengah dap dah kejing kemen hadu kata-kata ban pentip sepi iway pa iway kamtam ya pi ki kon samla bat kumjuro ya ki long kbi long kpa ki kon long kena baro khoi ro ki bacan ki banajan bat na jengai ba saksi sien pat ngiyo kini kalat bandon biang ka youth retreat ka retreat na ka benta ki kon samla rei undai si sha tang na benta ki kon samla rei ka dei na ka benta ka jing bento ya baro hi dia mentau senam biang jing sangi la dei ban dap hau ni bunai ba dap tang ban mar ke jing don bun ki huri hura sini cetai tengim la ban penlong te menta hakani ka kenti ngiyo kalat ban penlong biang tengah khot ngawer ya pi iway ban sim benta hakani ka youth retreat ka bang ngiju penlong man usnam bat menta ngin sa penlong hau ni bunai nadu ka arpu sau tarik hadu ka arpu nyau tarik jong niu benai September bat kapor kan long nadu kapor san siteng hadu nyau siteng ngibu kenang ini kapor san siteng hadu nyau siteng kenang ba pi iway pila ban yesim benta nalah kijong ki ying kisam tikani ka retreat namar ka jingdon jong kani ka klam covid kat kendai ngimla ban penlong kumbangi penlong man usnam hang ni ha St. Anthony's College Shillong tang ba ngi penlong padi da kani ka online te ngakot ngaweri pi iway ban sim benta kanang ba ngi iway pi iway ro pin yo ya ka jingerku ban ka jingai e jo blai ka retreat ka long ka lat kalenti yagi iway ban yo ya ka jingerku ban ka jing ai e jo blai ha ka jing em jongi simat bat kumjuro ha ki ying kisam jongi te kan salong ka ka bas ngu tanat bat pin sayo jing mentoi sibun wa haba pi la bani simbenta ha kani ka retreat te kinong kren ngidon ki laingut kinong kren iwei kamtam i bala wan hangni ha Shillong hi ha kini kis nambala adap i brother Colin na thrai ka tu ka ni na pi ba shu bala wan bun sin bani simbenta ha kani ka retreat pi kan mau ye i brother Colin te iwei ru inong kren kani ka retreat dei i bina bat iway deru idai i George tengah khot ngawere pi ban wan ban simbenta ha ka di lengba ka online lengba ki mobile jong pi la ne lengba ki kor komputer jong pi na ki ying ki sam jong pi khanang ba shisha uplain ko do yagi ngidwai kam tam ha ka ni ka trip ba uplai un pelak yagi na ka ni ka klam covid ka khandai kadang ba shisha ka ni ka rilung kasi jogi bat baro seperti hi ngin don no kata ka jing shong suk shong sengai play sibun ya pi iway bat ni saya kendo ha kini singi arpu sau hadu arpu nyo tarik kopor san siteng hadu nyo siteng janmien play sibun ya pi iway ngin saya ngin saya kendo ya pi iway ya ka ngin ya kani ka retreat ngin sa penlong lengba ka online mode kata lengba ka Zoom bat ka YouTube tingin sa pingin sa IOP ro hagni pin sa UI lengba hagni hagani ka video hero pin sa UI mangin sa ya ka link ba pila ban join lengba ka Zoom lani lengba ka YouTube te pila ban simbenta kat ba pisngo bet na kanu ka ba pisngo ya hap lang lengba ka Zoom ne ka YouTube